Haga jingle kai Indian Premier League hapring ke Rajasthan Persia ke Mumbai Indians. Hashwa ban sedang kan ke jingle kai uslap lawan ban pentut bad ia kan ke jingle kai lah ban pendun kam tang mark way over. Habang ipai syakan ke jingle kai ke Mumbai Indians kala job ia tos bad kala ailat ia ke RR ban tin nengkong. Haga palitit jong ke Rajasthan kirang tit jong ka kilala benilai kai bah. Haga bagi lala ban kamai hadu shispa san peurons bad hap tang laingut nagi way over. Bad haga nagi jingle kai Joshua lo lala ban kamai hadu nyau peurons nak benta ke Rajasthan. Habang ipai pat syaka palitit jong ke Mumbai Indians kirang tit jong ka kilo persyang ban be ya ke thop balabu da ke Rajasthan. Henry gi klem la ban kot haga bagi lala ban kamai tang shispa ar peurons pada hab hadu kendai wicket nagi way over. Bad ke Rajasthan ka khori ka nam job haga nagi jingle kai da ar peurons. Haga jingle kai Indian Football League hapring ka Dempo SC Persia ke Shillong Lajong. Haga nagi jingle kai ke Dempo SC kala khor ka nam job hadin bagalala ban pelim suk ya ke Shillong Lajong adu laila non. Haga jingle kai Champion League quarter final first leg hapring ka Sporting Persia ke Arsenal. Haba phai syang nagi jingle kai haga kela step ka jingle kai ka long maria khaj haga baro R3 ki kenhun ki klemla ban pen khijar. Bad gum juru hadu bakut ka kendai peu minit omdon ki bala ban pen khijar. Henry day haga minit ka bakandai peu plus away lengbau Howard ka Arsenal kala yo ban Thep ya ka gol ka banengkong haga nagi jingle kai balengba nagi sigol ka Arsenal kala la ban Liem ya ka Sporting da sigol lanon haga nagi jingle kai quarter final first leg. Haga way par ka jingle kai hapring ka Real Madrid Persia ka Bayarn Munich haga nagi jingle kai haga kela step kata haga minit ka basau peu way ka Bayarn Munich kala yo ban Thep ya ka gol ka banengkong lengbau Luis Diaz batang Maria sedang ka kela mint kata haga minit ka basau peu henriu ka Bayarn Munich kala yo biang ban Thep ya gol ka baar lengbau Harry Kane badai haga minit ka bahnyau peu sau lengbau Mbappe ka Real Madrid kala yo ban Thep ya ka gol ka baningkong haga ni jingle kai. Henry hadu bakut ka jingle kai ka Bayarn Munich ka tam da ar la ka way haga ni jingle kai quarter final first leg.